Kakasi Student Union KSU Shipushnong Area Unit Kalapli ha ka arfnyo trik me arjar arpsan ya ka football tournament ha ka jingdon lang kiro rangba jong ka shinong modong lang Secretary mo shuru circle bat presiden jong ka west kasihil bat kila penlong ban kari ki jabo jaban ki plastik bat kila thang no ban penkuy ya ka mariang tengah kitbok kit ruwiang ya ka KSU Shipushnong bapin nang kiu seprang ha ka kam kijam ban kentiu ya ka jajmeriu bat di kapateng kilong din mandin bat lakar pad ya ki pejba nakin ya kilong kitany sobha bolan pej bat banawan aimen simlem ya ki player bat ya ka KSU Shipushnong area unit kuble shibun we kiru start ki ong ba ki breu ki barit ha ka jaka barit henry ki persang berlai ki kam ka barit pause ladangi ai ka jakri ga dong ka than kata ka de ka kam ko bakrau bat ina so komen ro ba ki samla ki mi ban ai ban plilat ya ki samla ki khna jong ka dong ka than ba kit pen i la ka jong sak ha ka jing la kai ba pher te mentang i poi khndiat ba kasnong ka kitbok kit riang ye phi ki ka KSU ka ba jakri pej lem ya ki imlang salang ya ka brin nyu trap henry mentang apai khndiat sepang ka spot swa bangan penkut kena samla ka pori pi gedang dei kini ki sahab barit menta mangi sakhi ya kalawai ke jongpi na phi pi alam bha ngi sabut ya kalenti ke jongpi ngatang gawe banga susi ba mentang singimio ban penong ya ka khnam ngi sedang nengkong khnam don satang arngut kini usut khnam jong ne ka dong than hadu menta ka ne khnam kadang im mane jaka jungi na ko abanong kajing la kai kadai benlong da ka hoi ngia khun kadang dije tengku unre borbor habang ilakai ikan mau tang kane gawe ubriu lane unono player ban kiu jing ilakai umdei ubriu bakwa banele da ka bor habang ya bakla ngi kwa ana bane pronkam da ka buik ka ban penkenya ka anjong jongka football henry u player ilakai borbor udei benlong player ba fu samerki borbor henry la rapi kwa ban kiu shawe uno ilakai borbor udei ban ilakai da ka an rangkat berkaan bat da ka mensim ga ba fu samerki da ka ne kentin ngai kublai kitbok kirwiang ya KSU Brokaway KSU Sengkimi KSU district bat ka circle bat kane ga unit Brokaway ku kasnong kam don kano ga wit ko nam ta jong pi te sai sisin ai boblai trakara nang kurkhui jit bu bo haju pi nang rahem kam sim shakri na ka banta ka ri bi jej benriu na itana ada kisamla kimi shakmat ban petlem ya ka khia ka shon jong ga dong ga thain jong ga ri bi ka jej benriu Brokaway te kabaningkong bangilong kum kita ki complete players ni don kam ban kan mau ha yakini ki santli ki kata yung ka skill ka speed ka stamina ka spirit kini ki santli ki es kilong ki badon kam ha hadu kata kata namta ki players kajingla ban mare stat kanlong kawai kadawa ba phila ban score ka gol but nganumban ya baro rei kaba khamkong san kade kata ka spirit kaman sim yele kane kalong kaba don kamba hadu kata kata but kum ki players pidairu ban donru ya kata ka discipline i presiden rangba jungi ilong iwe i players ilabnong hadu menta ila kenjo saka Southhosnem ndrei idang long ibabit ibabiang bat idang la ban leje sim benta hakeleng kijaka bat dang haki khendiat tayo ila yo khoro ikanang namjob habai leje sim benta shadu shate shadauki te kalong ke kanuksa kababhatam namta jungpi te namar kata ngasoban kentu ya pi kum ki samla basoba bankier na kini ki judging di na ki judging bam ki ba pentron ya kamet ka phat jupi haba ublai ula ai pi ka sap ka phong pendan kam hok ya ka ngasoban ong kublai subun ya ka suppose nong unit ha ka ba ka pli ya kini ka sinjam kabarit na kabarit tam lese kanang dai tang hapo snong namar ki don ki players jungi kum ai borlang khongji Eugenson kini kila syong thaj menta tehendrei kilawan ra kanam keburom amtang namta
kalong ying long sam jongki drai kilawan ra ya kanam ke borom nam ta ke snong ka thau bat ke jalahi borok kawai bat pinem persang ban le kino ki boitu ki boipong ki ban pensniudur ya kani ke sngi kumba pitip hakipor ki bamenswa haba umaradona uthep ya ka gol dagakti ki ong ka hand of god te kiar na kita bat ngakit bok kiruyang ya ka KSU suppose nong unit bakandang la susu ban pelong ya kum kini ki program nang ba kanong kalat kalenti namta ki kun samla ki badon sisa ya kasap te tang kini ki kintin ki berkendiat kublai sibun kublai sijarngu te mentangin yo jeng keren sana i presiden jong ka distrik Hoi kidon sinong kitau di bang pej kini kijinge kiba kasinong kadon kam ki pajba kidon kam rei kedai kamram jong pi kum kisamla nomor kisamla kidai kita ki lawe ki risyat jong ke jaj benreu nomor rada kem kisamla ke jaj benreu jong ikan sajano nomor ki risyat ki bas kem jong ke jaj benreu kidai kisamla ki bayu i jengai bat ki bala ban yada ya kum sau ke bawan na kiwe ki jaka te pide ban long ki kendro ki bas kem jong kani ke jaka ba pide ban pej ba kinong we kinong ar kim de wan sim kabu kinwan le ikam business kinwan le kinu ikam kiban penjat ya kasinong kathau ya kim lang salang bat khamta me ki samla jungi ba loiloi ki samla kam thai jungi nomar ngi hakini ke juk bamta apo khamta men kasar ki sotenat ban yolok khala la ki de ki khar ni ki phareng ne kinu ngi ki sotenat khamta men social media nomar ba tang bai la yolok nongwei ki post ki social media ki youtube ki pen khan rekim tepan hagawi kapor ke benri kan saduno udang imdon ke jing ya kasinong kathau ngim ya ka ying kesam khamtam ya ke benri jungi ke beri ke benri ke baripat tingi de ban kum ki benri kum ki samla kum ki hab ki baret kumi pang ide bani jingai kane mar hagawi ka singi kini ki hab ki baret jungi badan hangne ngai bada kren mangi ki samla ki bayu i menta ki bam yada menta ya ke jingai ke benri aku ikasi kini ki ham ki bari jongi ro don kam manwat ki kam ki jam ki business ki kam kimla shu banio namar ke jingwan bu ha shnong jong ki wei abang ipe niksa tang hapo salang hapo west hill district yo tang salang rungli karno ke jinge jongi mentah haban kompet haki kam ki jam haki ki business tingla sya yurat haki ni ki baro te syaba kanja kum kata ngej ba kane ke shnong ka thau ba lembak ni unit kadiban pej kini ke baro ki jinge ki ba don kam ki samla ki pajba ki don kam ke je teli hapadeng ki samla bat sinong ki thau nimla ban su yai lai ye ke ba ka sinong ka mana andre ni ban pej pat lada ka ke jingle juga sinong kadai ke ba bakla nak liang jopi ki sama ki bla pule ki don karek ni ban peni ba ka sinong kam phim dei ban le kum kini ki jingya ki jingle ki ba penjat ya kaim lang salang te nga amen sem pi ba kum ki unit ko samai ba phim dei banteng aba pi kinu ki jinga nama nak leng jongi ngilong ki bakloi bandan ba pi hakinu ki jinga ki jingnon kam la hapo nong stoin ne motion road ne hapo silong ngilong ki bakloi bandan ba pi ba ngina kiti kamon kiti kadiang nam ta ki jingman toy jong kaim lang salang sakoi galiang asuban ai play pi ki players jo kini arteli ki tem bafiwan hangne ba omdei tang bafiwan peni ya kejing le kai ke ba sotenat badang iku abang poi sejengai nomor ngi bon ki player jongi rei bon hi ki player ba represent ya ke jala represent ni ke India but international players kimdei ki ba mi na kelonging ke baruspa andre gede ki badok kede kijing tristom nomor ki soto ada tristom kini okay you so makiar na kijing de ki basneu na kijing di drugs na kakiat kenja kiwe kijing di la persneu ba lemba kini kijing di ba fer kin penjat kijing im jekpi tenga kentu ya pi ba fi de ban kiat na kini kiye baro khalang ba hakoi gasi pipois kathong ba hakoi gasi ngi so i pi na preng ne ba pin la kai po noston pin la kai po shilang ba khamtam nim ta kari India ba ki we club jong keperthei ba fi don sya ta kamon ba ai bakani ke tournament kalong tournament ke internet ke baseso bat ke pemi ya ki players ki ban represent ya ke jala
but ya kedong kathan but khamtam e gijing im jpi bakan te ya kalawai ke pernah jpi ngai ke play pi baro match perang klur kari Islam ke isu ngapen bena ba kane ke program ngalaplino ya kane ke football menta kukadak ban pli ya kane ka ya kane ka football tournament menta ngapen I nakada dakabak kencat kane ka ball kum kada ke cipli ini football